Naduh ki por mynhyndai mynhynthai, ki Khasi ki don kata ka jingngeit kaba la mana lane la khang ïa kano kano ka jait lane ka kur lane ka jaitbynriew, kim bit ban leh ïa kane lane kim bit ban bam ïa kane. Bad kumta ter ter, tangba baroh kine ki don kata ka khana. Bad mynta ka sngi ha kane ka video jong nga, ngan ïathuh ïa phi ïa kawei na ki jait kur kiba don hapoh ka Pnar jong ngi, ïa kaba la khang ba kim dei ban bam ïa u phan lada u long ha kano kano ka dur ruh. Bad kata ka jait kur ka dei ka jait Niangti. Bad kane ka dei ka jingshisha ba haduh kine ki sngi jong ngi mynta ruh, kane ka jait Niangti kam ju bam ïa u phan lada u long ha kano kano ka dur ruh. Ka daw ka dei namar uwei u kñi lane u woh jong ki uba kyrteng u Ran Niangti. U Ran Niangti u dei u samla na Jowai. Hooid, ym shym la don ka jingtip ba bniah shaphang jong u ha ki por ba u dang khynnah. Tangba tang kawei ki tip shaphang jong u ba u long u briew uba ïaleh pyrshah ïa kano kano ka kam, uba im ha la ka jong ka jingstad bad ka jingshemphang, u bym da ju kohnguh than ha ki hukum. Ha kita ki por jong u, kata ka jingkhaïi ïa pateng hapdeng ki Pnar bad ki ri thor Bangla ka dang ïaid bha. U long u briew uba smat, ba sting bha bad um shym la neh stah tang ha ka rep ka riang. U pyrshang ban wad da kiwei ki jait lad lynti kumno ban kamai jakpoh. Bad ha kito ki por ki jong u, lait na ka rep ka riang kim donkam shuh shawei shawei. Bad ha kata ka por u kynduh ïa kita ki nongkhaïi kiba khaïi naduh na Jowai shaduh sha Jaintiapur, kaba dei ka Bangladesh mynta. U ïoh ïa ka lad ban ïakynduh ïa ki bad un long kum u nongkit tiar ïa ki, u nongkit u nongbah ïa ki tiar jong ki naduh na Jowai shaduh sha Jaintiapur. Bad ha ka kyntien Khasi jong ngi, ïa ki nongkit nongbah ïa ki tiar ki tar, ki nongbylla ha ka kit ka bah ngi shait khot ïa ki daiju. Ha kito ki sngi ki jong u, ka lad ka lynti ban ïaid ka long tang da ka kjat. U im jakpoh da kaba rah ïa ki tiar ki tar kita ki nongkhaïi naduh na Jowai shaduh sha Jaintiapur, bad teng teng na Jaintiapur sha Jowai. Hooid, da kaba rah lane kit ïa kita ki tiar na Jowai shaduh sha Jaintiapur bad wan phai da ki tiar, ki hap ban kiew ïa ki lum, ki hap ban hiar ïa ki riat. Kumta lah ban ong ba u long u briew ba khlaiñ bha. U khie thiah dang step bha hashwa ban riew u syiar, bad sdang ïa kata ka jingïaid lynti ryngkat bad kita ki nongkhaïi, ryngkat bad kata ka jingkit kaba khia ha khlieh jong u sha kata ka jaka kaba ki thmu ban leit. Lada ki sdang na Jowai, bad ha shiteng sngi ki ju poi ha Wah Mankhen bad bam ïa ki ja sngi jong ki hangta, bad ïaid bad bteng ïa kata ka jingïaid lynti jong ki haduh ban poi ha ka shnong Syndai. Ki ju sah miet ha ka Syndai bad ki mih dang step ha ka step kaba bud haduh ban poi sha Jaintiapur, kaba dei ki hima jong ki Pnar mynhyndai. Ha ka por kaba wan phai pat, ki ju sah miet ha ka shnong Jarain ryngkat bad ki tiar ki tar kaba ki kit. Bad ha kajuh ka rukom, ha ka step kaba bud, ki wan kiew pat sha ka shnong Jowai. Ki hap ban kiew ïa kita ki lum jong ka Wah Myntdu. Bad ynda ki la poi ha Jowai, la ju pdiang sngewbha ïa ki da kita kiba ha ïing ha sem jong ki ha kawei ka jaka kaba don ha Jowai kaba ki khot ïa ka ka Khlieh Lamcha, kaba don haduh mynta ha Khimusniang. Ki mawpynïing hangta ki la buh lypa khnang na ka bynta ban shongthait bad ruh ban buh ïa kita ki tiar kiba ki kit, bad ruh ki ju ai ïa ka sha ïa ki hangta kum ka jingpynjahthait hadien kata ka lynti kaba jngai bha. Ka jingïaid lynti ha kita ki sngi na Jowai shaduh sha Jaintiapur tharai ka long kaba sngewtynnat bha. Ha lynter kata ka lynti naduh na Jowai shaduh sha Jaintiapur, ki don kita ki mawpynïing kiba ngi khot ha ka ktien Pnar jong ngi ki knor chongngiah, kiba ki buh na ka bynta ban shongthait. Kawei na kita ki jaka ka don ha Thlumuwi, ha kaba don kawei ka jingkieng maw kaba don haduh mynta ha kine ki sngi jong ngi ruh. Une u maw ki ong hana u long kum u kompas ban kdew ïa ka lynti ïa ki nongïaid lynti, khamtam eh ïa kito kiba dang thymmai. Ha kawei ka step, kumba ju long hi, u leit sha kata ka jaka ban kit ïa kata ka tiar jong uta u nongkhaïi jong u. U bah ïa kata ka byrni bad u mih na Jowai. Ynda la shiteng sngi u la poi mar shiteng lynti kata ka jingïaid lynti bad u shongthait ha uwei na kita ki maw shongthait. U buh ïa kata ka mar kaba u kit halor jong u maw bad u pynjahthait ïalade. Hangta u sei na ka pla jong u kaba u rah ha tyrpeng jong u ïa u smoke ban dih bad ïa u kwai ban ktha. U sei ïa ki maw ban pynmeh ding hangta na ka bynta ban dih ïa u smoke jong u. Bad u leit ha kawei ka khlaw na ka bynta ban pynlait luid ïalade na kata ka jingkhot jong ka mariang. Bad ynda u la wan phai, u lap ïa ki briew kiba bun bha kiba ïeng hangta ha ka jaka kaba u buh ïa kata ka tiar kaba u bah. U ai khublei ïa ki, hynrei kita ki briew pat ki kynnoh ïa u ba u tuh ïa uta u phan ha kata ka byrni kaba u la kit bad u buh ha kata ka jaka shongthait. Hadien nangta la ïalam ïa u Ran ha khmat jong ka ïing khublei ïa ki, hynrei kita ki briew pat ki kynnoh ïa u ba u tuh ïa uta u phan ha kata ka byrni kaba u la kit bad u buh ha kata ka jaka shongthait. Hadien nangta la ïalam ïa u Ran ha khmat jong ka ïing bishar kaba don hapoh Jaintiapur na ka bynta ban bishar ïa u. La u pyrshang ban ïasaid katno katno ruh kim sngap ïa kata, hynrei ki kynnoh ïa u ba u tuh ïa uta u phan. Ha ka por kaba la bishar ïa u, U Ran u leh kat kaba lah ban kiasaid namar u long uba lui lui bad u khlem tuh ïa uta u Phan. Hynrei uba la phah rah da u nongkhaïi jong u hi. Hynrei kita ki nongbishar ryngkat bad u Syiem kim ngeit ïa kata ka jingïathuh jong u Ran. Hynrei ki la rai pynrem ïa u bad ban sep betok ïa u. Ha kata ka por u dap da ka jingdom kaba khraw eh. Namar dei tang na ka bynta jong une u Phan kaba la pynlong ïa u ban shah set betok, u la tim ïa u Phan bad u la smai. Ha kata ka por ba ma u ryngkat bad kiba ha ïing ha sem jong u, ryngkat bad ki kur ki jait jong u bad ki pateng jong u ki ban sa wan, kin ym bam shuh ïa u Phan lada u long ha kano kano ka rukom ruh. Naduh kata ka por ka don kata ka jingngeit ba ki jait Niangti kim ju bam shuh ïa u Phan wat haduh kine ki sngi lada u dei ha kano kano ka dur ruh. Ha kata ka por katba u dang don ha patok jong u Syiem Jaintiapur, ki wan ki nongshun ban knieh ïa kata ka hima jong ka Jaintia. Ka ri Jaintia ha kata ka por ka la duhnong bha bad bun ki shipai ki la ïap ha kata ka jingïaleh bad ki nongshun ki la jan jop ïa ki hima Jaintia. U Ran haba u ïohsngew ïa kata ka khubor u la kyrpad ïa u Syiem ba un ailad ïa u shisien ban ïaleh pyrshah ïa kita ki nongshun. Hynrei u Ran u dei tang u daju u nongkittiar bad um dei u shipai. U Ran u la kyrpad ïa u Syiem ailad ïa u shisien ban ïaleh pyrshah ïa kita ki nongshun ban pynshisha ba u long uba lui lui bad un aiti met bad mynsiem sha ki hima jong ki. Bad khatduh eh u Syiem u la shah ïa u Ran ban ïaleh pyrshah ïa kita ki nongshun. Hynrei hashwa jong kata u hap ban pynshisha shuwa la u long u briew uba bit ne em ban ïaleh ïa ka thma. Hato u don ne em ïa kata ka jingkyrkhu na ki blei. Kumta u Syiem hashwa ba un phah ïa u Ran sha kata ka madan thma u test lane u tynjuh bor shuwa ïa u Ran. Bad u Syiem u khot shibun ki paid nongshong shnong ban sakhi ïa kata ka test. La ai ha u ïa ka waitlam ban test ïa kata ka jingtest kaba nyngkong jong u. U Ran u lah ban kynting ïa ka tang shi khyllipmat. Kumta la ai u sa kawei pat ka waitlam. Kata ruh ha kajuh ka rukom u la kynting ïa ka bad tang shiphang u la lah ban kynting ïa kata ka wait. Kumta ka wan kata ka test kaba khatduh. U Syiem u la khot ïa ki lyngdoh jong u ban plie ïa kata ka kamra ban shim ïa kata ka waitlam kaba kyntang bad u phah ïa ki briew jong u ban rah ïa kata ka waitlam. Donkam kham bun ki briew na ka bynta ban rah ïa kata ka waitlam kaba dei ka waitlam blei kaba ki khot kyrteng ïa ka ka wait Koko Pati. La buh ïa kata ka wait hangta hi ha madan bishar. U Syiem u la hukum ïa u Ran ban rah ïa kata ka wait. U Ran u bat ïa kata ka waitlam kaba heh bha bad da kaba suk eh lah ban rah ïa kata ka waitlam bad u dap da ka jingkmen kaba khraw eh ban ïoh ïa kata ka kabu ban rah ïa kata ka wait jong ki blei. Ki briew kiba sakhi ïa kata baroh ki dap da ka jingphylla kaba khraw ïa kata ka bor jong u Ran. Hynrei u Syiem u ong biang ha kata ka por, kane kam dei ka test kaba khatduh. U hukum biang ïa kiwei pat ki group ban rah ïa kawei ka chor kait, ka dieng kait, bad u Syiem u ong ïa u Ran ban pom arliang ïa kata ka dieng kait lane ka pachor kait. Ki paidbah ba bun balang ha kata ka por ki la pynheh ïa la ki jong ki khmat jong ki khlem khlap rip ban peit ïa kata ka test kaba khatduh eh ba u Ran un pom ïa uta u pachor kait. U Ran u la rah ïa ka waitlam kaba heh bha shajrong. Bad shisien pom u lah ban pyndukut ïa kata ka pachor kait arliang. Ki paidbah ba bun balang ki la risa da ka jingkmen ha kata ka por. Bad kaei kaba pynphylla shuh shuh ïa ki ha kata ka por ba hapoh jong uta u pachor kait don uwei u nar uba heh bha. Hynrei u Ran da ka bor jong u shisien pom u lah ban pyndukut arliang ïa uta u narot uba buhrieh hapoh jong kata ka pachor kait. Hadien kane ka test kaba khatduh u Syiem u la ngeit shisha ba u don da ka bor blei kaba la pynsleh ha u bad u lah ban ïada ïa ki hima jong ki na ka kti jong kita ki nongshun. Kumta u la hukum ïa u ban ïalam ïa ki shipai. U Ran ym tang ba u ïada ïa ki hima Jaintia na ka kti jong ki nongshun, hynrei u ïarap ïa u Syiem ban pynheh ban pynïar ïa ki hima jong ki Jaintia sha ki bun ki jaka katkum ka jingngeit jong ki mynbarim ba ki hima Jaintia ka ïar naduh Jaintiapur jong ka Bangladesh shaduh sha Khanapara jong ka Ri Bhoi. U Ran u la thait ka met bad u thmu ban shong thait ha trai jong uwei u dieng jri uba heh bha. U Ran u mut ban pyllait ïa ka kti jong u na kata ka waitlam blei. Hynrei um lah ban pyllait ïa ka kti jong u na kata ka waitlam blei. Ka mih ka snam na ka kti jong u bad kata ka waitlam blei ka dait sbak ha ka kti jong u Ran. Ynda u la poi ha trai jong uta u dieng jri uba heh bha, u pom da ka waitlam ha uta u dieng jri uba heh bad uta u dieng jri u la kat arliang. Bad katba u pom u kren artat ïa kine ki kyntien, ïoh ïoh u khana parom u khana para, kaba mut ban ïathuh khana. Kane ka dei ka jingïathuh khana kaba lyngkot eh jong une u Ran Niangti bad kaei kaba pynlong ïa ki jait Niangti ba kin sang ïa u Phan haduh kine ki sngi. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kiwei pat ki videos, hynrei hashwa jong kata, wat nym klet ban subscribe ïa kane ka channel kaba rit eh ka jong ngi. Namar kum kine ki jait jingïathuhkhana na ka por sha ka por ngi wanrah sha phi, ki ban ai ïa phi ïa ka jingsneng, ban ai ïa phi ïa ka jingai mynsiem ha ka jingim jong phi man la ka sngi. To Blei un kyrkhu ïa phi. Stay blessed.